Hanin ka shiteng senya jong ka miet sngi baar, ladan ka jing thang tayar da ki Briew bomla ban Ithuh, hasilenter ka Surok rim Umsning. Ya kapor ka batikna halor ka tega jingja thang tayar shim na yo jingtip, barla ong baki pulit Umsning tang mare yo jingtip halor ka tega kam thang tayar, kila let marmar syakite ki jaka balaja ka kam thang tayar, ki bala let ban pelip ya ka ding, bat ban weng no ya kite ki tayar ki bala thang hasurok rim Umsning.